Shubor nakaslem jong unausan hima. Ka jingpen kre nak benta ka jing dek kai final World Cup hapadeng ka Argentina bat ka Spain ha ka arpotri ubanai naitung arajar apun Rio ha ka po khar architeng men stem ha ka por India menta hapulu na kaliang ki bapenya ya ka fan park kila pen kre chat ban pen kre se ka way ka screen ka bahe ha ka Chief Minister's World Cup fan park namar ka jing bun ki pat ba ki bon pet ya ka jing dek kai semi final hapadeng ka Argentina bat ka England Habai kran ba man bha nonglang ubadai pet baru bapen kre ya ka fan park hapulu lay thu ba menta kidang pen kre se ka way ka screen ka bahe hapulu namar bagi pat ba kinsawan bun ban pet ya ka final hapdeng ka Argentina bat ka Spain ulay thu ru baya ka ne ka screen ka bahe barang shna menta kala ban penrung hadu pra hajar ngut ki bawan pet kai badha ka screen ban pen I na du ka basdang on sha tang saw hajar ngut badha ka final on stang ban penrung ya kipat ba na du khandai baje bat kan khang hadu kharar baje ula kan tu kipat ba ba ki de ban ra ki jaka shong ha kan ka screen ka ba he ba thamai bat om de ban ra ada ki shatri namar ba kan sa penthut hindrei ki de ban ra da ki raincoat Kedan atli jaka ngila kre atli ki giant screen kawai kade hane but kawai kade hante ha second crown ki brewangi expect kala pun ya ka 10,000 ai ko ka Ini bagi kendon nak kalian tu oleh si kendon mak bawan ni bayar dia bam ni bayar yang keluma tu ni tapi kendon bagi bu ki jingdi jingbam ai te ngim shara ta ki secret ki la bandi tang hante ha shabar hang ni first venue te ngim shara Kemudian bak kaji nak kai setengah senyap sebut mak pipen ini tu lah. Ka steng senia tengin peni tang ni timba ka sibet kalong tang limited sibet da shabun bre tan Tapi pibut anda kapur bak kin poin ah kapur. Kita ka final te ngila bu khnai buje ngia ple khanar buje thek ngia khang no ba sa kham yang klan yu Tapi lah banyak tu kumki ki jik kre akan ke final mak bak mai ba kre mai ba. Ki stall ngila kre ki security ru ngila ayu ba khana bandum dan jinglma dei te ki sponsor kendan ki litia do ki ladan atli ba kan ka first venue ngi kwa ban ai lad phak kam tamikin ki lokme ki khna badi ki badan family ai Ya kini kesengi kita yo balak dap ki apa kiwan ki pajbah ni atau ki bot renti ki kendon ki balak bot tapi nak punya nah. Ha ki bot Renti cukup mah. kam da kham dan ra jinglma dei tangga tu kasni bala khamnya balat te ni hab yalam no stay ki dan ki bre ki ba kim da kwa le tan no stay Bila banyak tu kini ki jin lakai ki balak dap kaji lakai jo kari yu babun plat ni kai. ka babon do ki bre de ka Argentina ka France England ka Spain ila kai kini kiri ki bon ha ki bre Try ki poin kan try ki pajbah ki sampai. ki la poi hi kumba nyaw hajar no ki bre Kasih game kan. ha ka shigem ila kai kini kiri ila kai ki wei ki la poi lai hajar ki kiri hajar sa hajar ki bre Bila banyak tu ke bede ber ka jing crash kate ka jam screen bila banyak tu ka jing crash kalong kum kan ne ka ya pair ka jing he jong ka size na screen kum ka size jo ka jen screen ka dei ka jo kum hang ne bat ni ba nyem bu pandal than ra ba he kum hang ne ba ki madan rung ila pen khoi pha ai bat da dei balong ki pajba ba wan ra ki jaka shong la de ki mula ki chuki ai ki long man wara Ko de ber ka jaka penyang kali ka piang ni ha ka jaka penyang shabar bet menta bar ba shapa kham ni palat te tang habar kin kan hi jaka shabar tik kan ka screen ke bab kren mencuah bukan ka ki pajba de bakin la ban wan kham kloi sba wan kham kloi ai bar ba dala khang ka get yen long strik bet yen num sha sha ban rong tam ya dah sini nomor ni ber hak baik lakai Argentina kile ban tuj dah kena ka jaka
Kwa iki baru de baki daladap hangni subah ngap iki beri ki bapnya ai ban lech syakau ka venue ka baru kan ngap lain ki batai mai kata yang teh lah peni lah sedang nadum na peni katuka Argentina batka ayo batka ni England deh hai Argentina England nanti ko baka nunggu dia lagi beri gini ya nanti kita kala nyam hawet kumba pra kena aja ini ingin bu sahaja mesti pak kan dia ketika jika Pak maka just Pak ini ka cakap để ka jika tengin ka tanya ka LED tadi de film sebuah pang dakarin ko syatri semua nama nama bahkan sa udah di baru di pet kata ka gitu jongi Kut kini ki jingdan kini ki kam penuit lagi ki Pak trai kanum penuit handa nama baik gitu ki kendang-kendang ini lah satam ayo satam ka parpai